Khlem lah pynliem ki champion jong ka Euro ïa ka champion jong ka Copa America ha kine ki ar sien ïalehkai. Khublei ïa phi ki paralok ba kyrshan na ka por sha ka por, nga kyrpad ïa phi kiba thymmai sngewbha ban share, ban like, ban subscribe ïa kane ka channel. Hooid, phi kynmaw bha tharai ha u snem 2016 ïa ka Euro la rah da ka ri Portugal, da kaba ïakhun pyrshah ïa ka ri France ha ka final. Hynrei ka ri Portugal ka la lah ban pynliem noh ïa ka ri France da shi gol ha ka final jong ka Euro 2016. Kumjuh ha ka jingïalehkai Copa America ha u snem 2015, ka Chile ka la lah ban pynliem noh ïa ka Argentina da ka penalty da 4 la 2 gol. Namar ha ka jingïalehkai ha madan khlem don mano mano ba lah ban thep gol. Kumta ha u 2017 ka FIFA ka la phah ïakhun para champion hapdeng ka ri Portugal pyrshah ïa ka ri Chile. Hynrei kine baroh artylli ki team ha ka jingïalehkai ha madan khlem lah mano mano ban thep gol. Kumta la rah sha ka penalty. Kumta ka Chile ka la jop noh da 3 la 0 ïa ka Portugal. Kumta ba ngi phai ha u snem 2021, dei ka ri Italy ba rah ïa ka Euro 2021 da kaba pynliem ïa ka ri England da 3 la 2 gol da ka penalty. Namar ha ka jingïalehkai ha madan ki la ïakhaid da mar shi gol. Kumjuh ha ka Copa America la rah da ka ri Argentina da kaba pynliem ïa ka Brazil da shi gol. Kumta ha u 2022 ki la ïakhun ka ri Italy pyrshah ïa ka Argentina, hynrei ka Argentina ka la pynliem noh da lai gol ïa ka ri Italy. Haba ngi peit ha kine ki ar sien ïalehkai, ki ri Euro ki la liem noh ha khmat ki ri South America. Kumta to ngin ïa peit sa ïa ka ri Spain kaba dei ka champion jong ka Euro 2024. Ka lah ne em ban pynliem ïa ka ri Argentina kaba dei ka champion jong ka Copa America 2024. Namar kine ki artylli ki ri kin ïakhun pyrshah iwei ïa iwei ha u snem 2026 uban sa wan. Khublei shibun, sha kawei pat ka video.